Hakanege Eucharist Bakhuid, Thohdieng Duai, Nagabinda, Lambrang, Thohdieng, Banyo Jingoy Jinkia, Niduairo Nagabinda, Steve Felix Tongiba, Bidon Hapdeng Jimpanga Jigshitam, Pau Jisu in Karkubat Bengoy E. Duai Nagabinda, Fernando Nongrum, Badon the Jingshitam Kalai, Bad Winfrida Nongrum by Don Gajing Shitam Paju. Berlaispa, laifusa. Kopara Haganega Sngi Buram Jungiri Kuit Sngi Karau Niam Nibu Ikajing Tomo Jungi Bara Lemba Baboon Giri Kuit Kiba La Im Shua Yangi Hakane Kabalang Bakhuid Inang Vandra Yakijing Tomo Jungi Kamdame Ngirung in Trang Benyo Kajingarku na beneng banlongiri kuit. Ay baka jinya sailem jongiri kuit baro kinang irap yangiru banyay de kalindi kabaw Jisu kadaw hangi. Giduay na benda kiba pangi bashitam kiba jinjar kiba sngo kurlad bakiri kuit kinirap yangi lembaga negi Eucharist Bakhuid. Ha kerteng upa baru kon baru mensi Bakhuid. Kajinga jango try jango Jesus Christ, but kajingi jango blame. Lem but kajinga sulak jango men same Bakhuid, kindon, rank hard but p barra. Kohimen kopera. Kasngi buram jangari kuid, barra kapinkan mau yangi, kajing kardor janga jingim Bakhuid. Barhabangi puson halor kajing kuid janga jingim jangi. Ngilaban yo I bun kijing tuna ha kajingim jangi. Ilaban yo I bun ki jing talon. Isoto ngimpat long ki Bakhuid haka yait ki yang jongi haki kren ki kana jongi haka jimut jongi haka jingkwa jongi. Togin karpadi av Jisu ban pen kuid yangi. Ay babaro kiri kuid jonga balang kinang yasay nagabinda jongi. Bangin yasirim batki haki kam ki jam haka jingim jongi haka nuksa jingim jongi. Kotrai Jisu pen kuid yangi, pelong yangi ruri kuid, daka jingrai skem jangi ben bud yame. Nga pelam, how blade badan por baro, pad happy ko himen ko para, pangalale pop shibun daka jim perkan, daka tin, daka kam, daka jingle klet, daka jingle palad janga, daka jingle palad janga, daka jingle palad bakrao janga. Namar kata, Nakarpadi Kamaria Bakhuid,
kabayaisa kateizopi, ya kiangel bat kirikui, bar ya pi ko himen ko para, banduwai na kabindan janga, how try ublay jangi. Ublay badan bor baro nisene yangi, barandala mapigi pop jangi, unyalam yangi shaga jingim bam jikut. Amen. Go try to isene. Go try to isene. Go try to isene. Go try to isene. Go Cristo isene. Go Cristo isene. Go Cristo isene. Go Cristo isene. Go try to isene. Go try to isene. Go try to isene. Go try to isene. Borom ublation drum, but I can do jingsu. I keep in rear maron, maron, come on, mama. Ya roya me, manabani mane, ya pendon buram, bani samuya me. Go pardon por barro, go pray my upa, go traio Jesus Christ, go kulambra go pleba que popote, to blenga jinka pato sosene yangi, deita mame Bakhuid, deita mame utrai, uwe mahaklita, mame ko Jesus Christ, mame bayay lomle, ajingya lokawe, badu mensim Bakhuid, akapurong upa. To nginia duwai nagabinda baro ke jingai kabangi trang haga jingim jongi ngiduai nagabinda baro ke jingkerku kabangi don kam dame haga jingim men siem jongi bangin long ki bayasirim bat kri kuit ki bala le shua yangi sha ujisu ki bala ya rangka ber jisu ngi duai nagabinda ki inga sem jongi kam dame ki himen ki para jongi ki bala jingai naga jingi du Chris pamakiru kiniait egalinti jongu Chris. Koblei badon bor baro by imjunam me ubala ai hangi kawe kaniam karukam ban buram yaki hok jongiri ko jame baro ngi karpat balemba ka jinga silem jong kat une upait belin men ai karhai hangi ya ka jimmap papenyasuk jame ya kaba ngi angnud e da utrai jang yu Jesus Christ kon jame uba imbat sensha renkat badme haka jingalang kawe jang mensim Bakhuid ublay junam la junam. Amen. Kajikulen na dapit ng pao. Ngawionis ngalayo ya way pad wangel bakyu na shabami kasni. Ubat ya kasyap jom play baim bat la perta da kasur pacam ya kisau angel hakiba laai ya kapor ban pensngeu ya kadau bat kaduriau uong wat pensneu ya kakandeu ne ya kaduriau ne ya kiding tat hadu ba ngin da shon shap ya kishakri ublei jongi ha kishalang mat jongki bat ngalayos ngeu ya kajingken jongkito ya gibala shon shap
Shis pa saupo sau hajar ngut lashon syab haman la kajaj Israel. Hadin kane ngalapej bat hakmi upai belin ya uba don mano bala banyo na ki jaj benriu bat ki jaj beriu baro na ki paj beriu bat ki ketin ki thlij baro ya kiayeng hakmat kaket bat hakmat ukun langbrot kiriam da ki janpong jinsur ki bali bat ki satlai hala gikti bat kia perta da kasur kabajam kajing penim kawan nau blei jongi ubasyong halor kaket bat ukun langbrot bat baro ki angel ki ba layeng sau dong kaket bat sau dong ki temen kisan bat ki sau jentau ba im kila dem ngon hakmat kaket bat kila mane yau blei ki yaong amen kajing ero ka burom kajing stat kajing aingu kanam kabor kajing klain kitlong hau blei jongi junom amen te uwei na kitemen kisan ulakali yanga kiei kine kibariam syaj baro da kajing pong jensur kibali bat nangno kilawan ngala jubab yau ko kenran kamtip mapi ken banyanga hangta ulayatu hanga kine kilong kita kibala lait na kajing tenju kabakrau kila sait ialah kijan pong jensur bat kila penli iaki hagasnam jong ukulang brot kaktin jong uturai Isawo yao le. Mabar niauspa. Kajing pulin nak shti Yones Bakhuid. Kub e hapet kajing keba kumno ukpa u la ai ngi. Hado ba enda khot yangi ki khon ublei. Bat ngi dalong ro kumta. Kadaw balai ba kapertai kamitho yangi. Kalong namar ba kam shem la itho yaw blei. Kub milong menta ki khon ublei. Kampat pau ngin salong kum Henry ngitip ba anda uan pau ngin salong kum mau namar ngin sayu I ya u kum ba ulong shisha bat jaru ba kermen kum ne u pen ko jalade kum ba ma u hiro ulong ubakhuid kakten jong dry Isawo yao le.
Alleluia. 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 Tuhan Senga pibaro kiba sitomat kiba kia jingkir. Bangan penjata japi ong utrai. Alleluia. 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 Utrai undon rengka bati. Rengka bakhiru. Kajimpuli naga gospel Bakhuid kat kumu Matthews. Kabra mame utrai. Haba uyo yaki paid ba. Ujesu lakiyo shabulum. But haba ula shong ke sindran jongu kila yalum saudong iau. Te ula stang ben keren bad hikai yaki uong. Suk ki baduk ha kamen siem. Nabaka hima baning kalong gajonki. Suk ki bayam naba en pentengen yaki. Sukki ba jemnor na ba kinyo kendi ya ka kendo ka shia. Sukki ba tengan bad ke ba sliang ya ka hok na ba en pen kadang yaki. Sukki ba isene na ba en isene yaki. Sukki ba koi ka donur na ba kinyo ya uble. Sukki ba penyasuk Naba en kant yaki ki kun jungo belay. Suki bashal ban bain nagabinda ka hok. Naba ka hima ka baning kalonga junki. Suk mapi habaki briyu kintim bad le bain yepi. Bad kin kren tadrong harukam parsha yepi. Namar pilong ginong burjunga. Takamen batarisa naba ka bainong jumpi habaning kalong kabakarao. Ka gospel jong utrai. Kacingero yame ku Chris. Ko himen ko para bai hautrai Jesus Christ. Minta kasngi kabalang karake ya kasngi burom jongiri kuit baro. Man ki briyu, man ki shinrang, man ki kinde, ki bala im ya ka jingim kat kum ka mon jango balai. Kat kum bat ka saindur jango balai. Ki bala rice cam man im nagabinda ka jingkuit. Bad ke bela siu da ka dor ban yada ya ka jinglong kuit junki. Don ke bela siu dor da ka ba aiti ya ka jingem junki. Ka jing siu dor kala banlong ka por junki ka ba kila aiti naga benda ka kam uble naga benda ka jinget naga benda ka jinget uble. Don ke ba aiti yala ka janga snam nagabinda ban yang saki nagabinda Chris ha ka jingim junki. Don ki bala yai da ki mer da ki kilometer ban leit yalap ya ka kubor ba bha jangu trai. Don ki ba shale ben nagabinda ka jinget. Don ki bala kerlalong ki jimbam nagabinda ki marad kalau ban saki ya ujisu. Don ke bela treshitom ban pen he pensan yala ki jonki kun ha ka jinge. Don ki longkomi, don ki longkopa, don ki kun samla, don ki kinna, don ki pop, don ki bishop, don ki renium, don ki lindo, ki bela IT ya ka jingem nakab indau Chris. Kumba u Francis de Sales Bakhuid. Ka jinglong kuit kalong ka jingkot nagabenda ya baro. Ka jingkot banlong kuit kalong
ka jing trang jong ublay. Shisin laka yangi hakane ka parte ublay ukot yangi banyaine haka jinglong koi. Kumbangi pule nakashiti jongu Paulus bakoi sha Ephesus. Ublay ula jid yangi hautrai Jesus Christ balong ki bakoi balong ki baklem tobria. Banyarap yangi hakane ka jinglong koi. Ublay ula pa yala ukun ba marwe. Ba ula ple yaga snam nagabinta jongi kumbang ilayos ngo naka kitab jimpan pau. Buon kibriyo kilayo mintoy kilasno kordor kilasno butu kabor jonga snam jongu Chris but kila imbarabor da ka ba saikuit yalade da ka snam jongu Chris. Kila ward yaga snam jongu Chris kila hapo ka snam jongu Chris but kila nagabinda ka snam jongu Chris da ka jingrais kem manlong ki Bakhuid. Bad habakut ka jingim jongki na maharba kila long ki ba side kuid da ka snam jongu Chris kila yo ya ka baino ban shong badu ble bad kumpa ujanis Bakhuid ulayo I habane ki buryu ki bariam li ki ba shong daki hajar ngod omla nyushu man pa iway mangi ki batrang banlong ki kun jongo ble bakloi ban sha sait kuid dagas nam jongo Chris ki don kane ka kerdan balabu da uble habane mindakas ngi kadbang irake yakas ngi buram jongi rikoid uble u kod u werengi way kadon sa kawai pat ka kerdan kabakam kerpang kabakam kuid nagapinta baro banya kane ka kerdan jong kane ka perte kabangi trang kabangi wat bonsin haga jingem jangi ngide banlong ki kun ke batrang nagabinda ka kerdan kabakam kenjang kabakam kuid bad ngila banyo kane ka kerdan namar ngidon gi himmen ke para ke balalay shuwa iyangi ban ha kane ka kerdan ban yo pidiang ya ka pansngiat jong ka jingkerku kumbangius ngonya ka gospel kilong ki balayo jingkerku kadbang kidang ha kane ka perte kilong ki bat nagabinda ka jingkerku haba kila jid ben nagabinda ka jingkerku nagabinda ka jingsuk baneng kila don jinge babon jai lese kilayay lemba ka jingduk lese kilayam linder ha ka jingem janki nagabinda ka jingkoy lese kila traishitom nagabinda ka beneng nagabinda ka hokasot lese kila traishitom nagabinda ka jingsuk lese man ka por ha ka jingem janki kilong ki bala shale be nagabinda ka jingkoy lese don napdeng jongiru ki himmen ki para jongi ki badang ha kane ka dur lese don ru ki himmen ki para jongi ki bala yap lupa kila le shua na kane ka parte lese ki mi ki pa jongi kila kane ka jingim ka Bakhuid man ka kirlip ma kila siyo da ka dor naga binda kane ka jingkoid lese kadba ki we kidang pelod por ha ka parte kila jid ban shong rengkat badu jisu ban duai lese ki we kila tang naga binda yalade kila mino nala ka jongi ingasem ban Lait-ïa rap ye ki baduk lese kadba ki we pad kidang kren bad ki ya kemen ha ka jingim jongi kila jid manum kemenshu nagabinda ujisu bad kila kendait no ka jings ngaba jonga portai bad ko himmen ko para ka jingkot balong rikuid kalong ka jingkot ban shashitom ka jingkot ban kendait yaki baro jonga ne ka portai kumba ujisu uhikai yangi haulu ujisu ong kadon gador nagabinda ban imbadu Chris kadon gador ban kentait yaki baro kabasinyu hakane ka perte kabamot ka jingkot jongu jisu banlong rikoid kapoy man pa iway ke ba hala ki jongi jinglong bat ki kam gi jang u officer utre haka office udon hapo jongu kanega jingkot ban koid da ka bakiar na baro ke jingtenjo ka jimpan shoy ban bamsap
Unong rep u rep ha ka lengka udon ke jingkot ban rep ya ke baro nagabinda ban yada ya ki kun kikti kumjuru nagabinda ban penbiang ya ka jingdon kam jengkiwai haba utre kata ka kam daga jingkoid udang penkra yalade bandon bad kita ke balat riam ya ke jainli habane haba ukina school uba Trishitom haka school namar udon hapo jungu ka jingtram ban imkoid udang penkra yalade nagabinda ka nega jingkon haba ka longumi kaba trishitom haying kasem janga kaba penbiang ya kaba amgadi uba penside ya ki jain ki neb uba risumar ya ki kullong what happenenge jingduk what happenenge jingtrais niyo babon jaid karai kut man im nagabinda ukris nagabinda ka jingkoid makaru ka penkare banlong ka kende ba riam ya ka jainli ha ka jingim haba ki kon samla apadeng ba bon ki chingyale ki rai kut man im nakabinda ukris ha ka jingkoid wat haba ka wan bon chai ki jingtunju ke jimpen shoy ka ba yade bat ka do urai ban im nakabinda ukris da ka ba kendai ya ka ta ka jingkot udang im ka ne ka jinglong ri koid ko himmen ko para menda kasngi kadega sngi borom jongi baro habalong kumda namar ngidon hapo jongi vai pai vai kanega jingtrang kaba kong san kalong pen he pen san ya kanega jingtrang banlong ki Bakhuid pindu ya ki vai pat ki jingtrang baro kaba khangla diangi banlong ri koi jisu kot yangi lemba kanega sngi borom jongi ri koi pindu pat treshitom ban pindu ya manle ke jingtrang bat ke jingkwa ban jingai na ka jinglong koid pen he pensan ya ka jinglong koid hapo jogi ladangi pen he pensan ka jinglong koid ban ngisio da ka dor ban yaine ha ka jinglong koid kan kalalong shisha ka bor jongo blai hapo jongi bayalam yangi pa pen her yangi shaka sunda jongo kris haga nega sngi tongin duwai naga binda ka nega jinglong naga binda ka nega jingkot jongo blai ban longiri koid jisu ba id karko kardo yangi lemba ki jingya sai lem jambur ngot ki rikoid ki bala imshua yangi ban kongo yame bala siu daga dor ban pinhe pinsan ya ka jingtrang janga jingkoid ka jinglong janga jingkoid pamangiru ngin yaid ha ka tagalinti janga jingkoid da ka ba kongo ya ka sur chome yen yaro ya utrai jisu Christ Shalom la shalom amen. Tangin plai ka jingit ka jangi ngangit Aule upawatan bor baro unang tao ka bening akindaw kataw Jesus Christ ukun pamarwe jangu utrai jangi yaw bala puna men sim Bakhuid yaw bala kana ka Maria tesoti yaw bala shale bein hupo Pontius Pilatus la sana arpna yabu la yam la tep yabu la kiyasha ki baya haga sngi ka balai la mi pan ki baya la kiu shabeni u shang shakamon blai pa badon bor baro nang ta unwan pan ben bishari ki bayim ki baya ngangit ho men sim Bakhuid haga balang Catholic Bakhuid haga jingasilo ki rikoid haga jingma pigi pop haga jimmi pa ka do daga jingim bam chukut amen Laispa Prabhu. Jong ka jingi jongi na ling ka sam usoba da do dag jong ka jingi jongi shim kutra shim yaki ni ai ti lu ya la de
Toya duai ko himen ko para baga jinkiria jonga ba jampi kalong ka ba priang hun hau blay upa ba don bor ba ro To try pting ting pinyan di jong pi. Nakunta ka ting rock purom ka ting jong. Jung Thohdieng pada kapalang pu jong barok away. to ai ba kini ki jing tarwa ki bangi wantra ban buram ye ki ri kuit ba ro kilong ki ba me priang hun ko trai ba ta ai ba mangi ki bangait ba kilas kem lupa ha ka jing ba miapshu ngin yo madru ya ka jing karshan lem junki naga binda ka jim penim yangi da ukris utrai jungim Amen. utrai undon reng ka bat pim Reka bat piro. to kentiu yala ki donut Kintiu ki shall try. tongin aingu ya utrai ublay jungim Kashong hop bat katay. da shisha kalong ka ba shong hok bat ka ba day ka day ti jungi bat ka jim penim yangi haman la ka por bat ka jaka banaingu yame ko kenran ko pa ba koin ko blay ba don bor bat bam jikut namar menda kasngi me ai hangi bandrake ya ka jinka wai janga nomba jome ka Jerusalem beneng ka kami jongi hangda habaka Bajob jangki himmen ki para jangi kai lupa hame ya ka jingya ro junam kum ki pilgrim ki bayai da ka jinge ngi pen koloi ben late shakata ka nomba da ka ba shat kamen haka jimpen don buram ya ki to ki da kon bala kindiu nam janga balang da ka ba me ai ru hangi ya ka jimpen slor bat ka bor ha ka jing thalot jangi bad namar kata rangkat badu pait belin jangiri koit bat ki angel ngi pindon buram yeme kadbangi parta da kawe ka sur ya rom Bakhuid, utrai ublay kipay. Neng bertay sa wadaga buram jong Usana, usana, turway ublay shatro. Usana, ublay juno. And yaro bawan agak kerteng utrai. Neng bertay sa wadaga buram jong Usana, usana, turway ublay shatro. Usana, ublay juno. ko himen ko para hagane ka sngi buram jangiri koit baro ngirungi trang benyo eka jimpen slet mai such a scene lempa umen siam Bakhuid ben yait ya lendi janga jing koit ben trang ya ka jing long koit man ka kelip mat hakie ke baro ka bangile dashisha melong Bakhuid ko trai katemei jangka jing koit baro Namar katangi karpadiame to pen kuit pen kantang ya kini ki jing tarwa jangi da kabapa ya umen siem jame kum ka jer halo janki bakin kalalong yangi kamet bargas nam jangotrai jangi o Jesu Christ Hakapor baladino yavu badala kamons ngaba ula pediang ya ka jing sha shitam ula shim ya upu bada kabaingu yame ula kedia yawu badula ai halage senran u om toshim batobam nakane pi baro namar kane kalong ka medjanga ya ka bainaiti naga benda jumpim Hakaju keru kamendal alayabam ula shim yaka kuri bada kabaingu biang yame ula ayaka halage senran u om tu shim bat di na kane pi baro namar kane kalong ka kuri janga snam janga
jong ka jutam batimai bat bam jikut. Ya ka ben pen mi naga benda jampi, bat naga benda ki babun. Naga benda ka jimap ya ki pop. Tale ya kane ban kan mau ya ngam. Kusnam bakardor jong o Chris, to sait kuit yangi. Sait kuit ya ki mensi am hadim pen kuit. Pen koit pen kia ya ki bapang ki bashitam. Ya da yangi nau bamen na ki kalam. Ka jimmaya jong ka jinge. Katasin bagi bam yune upu bami ni nakane kapuri ipen benaga jing yam jong me kotrai tatadu menwan Namar kata ngi ki ba pen menda ya ka jingia bat ka jimmi pa jungu ngi tarwa hame ko tra ya upo janga jingim bad ya ka kuri janga jim penim ngi da aingu aidem namar melanyu yangi ki ba bit ben ya hakama jamme bar ben shakriya me da ka bas nge vrit ngi kar pad ya me bangi ki ba yo benda hakamet bat ka snam ukris ngilong ki bela penya tele ka waida umen siem Bakhuid. Taken mau ko traya kabalang jamme kabala priyang hasatala kaparte bato penjanaya ka ha ka jingid rengkat bado Francis upa Bakhuid jangi wilbat marwenu bishop jangi bat baro kiling do bat kiriniam taken mau lemro ye ki himmen ke para shinrang bat kende kibala yoti ada ka bakar mani ga jimmi pat badia baro kibala klat no ha ga jingi sne jamme Thohdieng ye ki shaga jing shai ka kama jamme to isne yangi baro ngi kar padia me barengkat bar kamaria te soti Bakhuid ka kami jango bele u jos Bakhuid korem janga ki apostol Bakhuid but baro ki recoid rengat bado Francis disease Bakhuid ki bela pen snobhaya me pateng la pateng ngilong ki babit ben yo bin talem ha jingim bam jikut per bangin ra but pen don buram ya me da u kon jamme u Jesus Christ. Dawu lembadu badhawu kallang hame uble uppa badon bo hake jingalang kave jungu men sim Bakhuid barok buram bad ka jingyaro junom la junom. Ko himmen ko para tongin duwai kumbau Jesu lahi kayangi pamangirungin yo ka jinglong jongiri koy bakiri koy baro kanya side daga binda jongi kat bangi duwai nek kane ka ju ka jing duwai ka ba kiri koy ke bala imshua ingi kila duwai kam bonsin bakila puson bat ka bor Jesu kala wankia ka bor joga baning kala perlong ya kiri koy ni duwai ko pa jongim ba ha baning kalong ka Bakhuid ka teng jome kan wan ka himajum ka long ka monjum ha kan daw kumbaha baning to ay ngimin ta ka jimbam jungi ka bahala kasi but map ini kren kang jungi kumbangiro ni map ika beles new yi but what elam yang isha ka jimpan shoy and rate of light ini na ka rasiniyo top light yang ingi karpat ko try na ka jing siniyo baro ha ka jing spoon jamme to ay jing suk jing sign ha ka sngi jungi kram bada ka jing rap ka jing sne jamme ngi light baro bona ka pop but ngin yo jing ada na ka jing jin jar baro kat bangi dangap kemelindi ya ka jing karmen Bakhuid but ka jing wan pa jung nong penim jungi o Jesus Christ. Namar ka jume ka long ka ima ka jume ka bor ka brom junam na junam. Ko try Jesus Christ meyo bala ong ha ki apostol jame ka jing suk ngai happy ka jing suk janga nga ai happy. Wat pe de ki pop jangi Henry ya ka jingai janga balang jame but ha ka jing spoon jame to ai ha ka ya ka jing suk but ka jingya tali kawai kat kum ka mon jame mame uba im pada basensha junom la junom Amen. ka jing suk try kandon barabo rengka but pim Rengka pat dap da ka jing idu Christ tong ini ai markelia.
Kukun lambro duble, mekit di poperte, tus ngau seleyagi. Kukun lambro duble, mekit di poperte, tus ngau Hakumi u Jesu Christ ukon lambro jong oblay. Ba play snam ban pen side code men siem jongi but ban map igi pop jongi. So kito ke bala kot shaka jing kawai jong ukon lambrot. Kokendrat kumong masyongkop menundrung puyeng junga. Henry shonga ti Berkemen sim junga kan sakyahi. Kotrai Jesu gis ngoy me gi roy me nagabinda ka jingai la ka jing kod jame balong ri koi ban perlong yang igri koi melawan hapo ka donor ka men siam jangi mela IT ala de ya ka met ba gasnam ben sai kul yang ban pen klein yang Jesu be in ni IT ki himmen ke para jangi bahar hakak ti jame ni IT ya ka jingang nur jangi vai pai vai hakak ti jame perlong yang ri koi ko Jesu kadbang idang im haki inga sem jangi kadbang idang eat kadbang idang tre kadbang idang puli kadbang idang lejing late
menang penbit yangi daga jinglong jaga bani bangin long barabor ki Bakhuid aga kran ka kana jangi aga perkat ka perdan jangi aga jing trang jangi pen klai ni aga jing trang jangi Jesu menim daga bendaga jingkoi dai boring Jesu hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus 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 pensle yang iko Jesus pensle tama yang iko Jesus hallelujah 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 pen roy ya ka jim pensle jong men siam Bakhuid hapo jangi bangindup im ya ka jingim ka Bakhuid hallelujah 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 Jesus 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 Thohdieng Dubai ngimane yame koblei mame marwe melongu blei Bakhuid ubakrau buram hagiri kui jame baro bangi karpad yaga jinga e jame krambangin pois yaga jingkuid bajanai ha ka jing janai janga jingir jame bangin jam na kane kamit kawai jangi pelkrim shaka ka jing kawai ha ka jaka shongne habane da ukris utrai jangim amen utrai undon rain ka batpim mu yaga kli jambi karpad yaga jingkarku na ujisu to ublay uba hakiri kuit kis no kraw bat ki comment but ubala ai bor yepi lemba ki jinkarshan bamla nu jor jonki unai happy ka jinkarku baklem kod jongu amen enda la polite yepi na ki jingjin jar baminda daga jing side lem jongi bar la saindur yepi katkum ka nuksa jonga jingim Bakhuid jongi ai ba en shem ba pilong barabor ki bayaine haga jing shakri ya ubale bat yala ki himmen ke para amen rengkat bat baru ki Bakhuid to pinyo ya ki jingkamen jongi ying shongne ha ka ba kabalang ka shatkamen ba ya ki kon jonga la pinyaso bat ki pait ka baneng ha ka jing suk jinom amen bat ka jingor ku jongo balai ba don bor baro uppa baru kon baru men siam Bakhuid kan her happy bat kan sa bat pi jinom amen ya le suk ban pen comment ya ki himmen ke para jumpi da ka jinglong Bakhuid jumpi Isamu ya play san spa safua Kun mensim Bakhuid baralong amenikom junta barabor shalom amen. Enyero yutra Jesus Christ shalom amen